Na kabenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai ha ki cika rep jhur rep so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stanley Roy Construction ke badan hasenda jong kamadan Phams im nongpo, mar Pyrshah ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Kasun Enterprise keterua bat wanra Shopee ya ke Christmas offer. Tit ya kawai ke chimney, bat rae sying ya kawai ke LPG gas stove. Wan hamuda kompleks nongpo haka kamera ka bashispa san puar. Parlok baro, daka ne u in charge jong ka traffic branch nongpo Bhoi district. Ula pentip padba bana ka benta ka bit ka biang ki padba nonglet na wan. Bat banlat na kijing accident ki kali hasilintier u National Highway 6. Khamtam hapo kasor nongpo ka badan ye ki service lane. Lane service road. Ula mana ya baro kijat kali banyat lingba o service lane na maudyang Sericulture Office Junction, kumju ru onam sha kino ki kali bandrung na Sericulture Office Junction, shamaudyang na kalyang badan kachadihi restaurant. La Khang Pyrshah ki kali banyat na wrong side, ha kijaka kum Hasaiden area, Quinine, Shang Bangla, Nongpo, bat umling area. La penmi ru ya ko hukum, bagi nongnya bandong syong kali arsaka, baro armut kidei ban pong ya ki helmet, hakapor bagi yat ki yeng da ki kali jongki. Ya kane lale na kabenta kabha kamiat jong ubabun balang, khnang banlat ni kinu ki jingja basngusi. Kumta la karpat epi kamtam ki parlok nongnya kali, bapin sngu bha ban buat perking ya kane ka order, bat ladalap ya ki bale Pyrshah ya kane ka hukum, on penstam miki kat kum ki kandan jongkaan. Kani ka hukum kantri kam no nadu ka ap sautrek ubnai bakat wei ar hajar ar po. Kublai shibun. Tay ya ka jingtrei jong jing post new jong pi bat ka Prime Minister's Employment Generation Program. Ka scheme ka badon kam jong ka Sarkar India ban plilat bat kershan ya ka jingtrei kam la jong hakithan nong kendong baru ki jakasor kum ka jing penslore ke samla hakari baro kawai da ka bakintiu ya ka jing trei ya ka kam lajong ki jing mentoi ka baiseng ka bahe kalong ar pusan laktingka na ka benta ki tu ki seng ya ka kam manufacturing sector but shi pol laktingka na ka benta ki tu ki batrei ha ka kam service sector ka jing no osnyang ki nongyo jing mentoi 100% hadu shi 4% na ka project balamang ki bala ban apply ki riu shimet bakhat prasnem sheneng ki self help group Kakerdan puli baduna Class 8 pass naka benta ki project balakot palat ya ka shipho laktingka haka manufacturing sector but shipho laktingka haka service. Ki duler badon kam ki kentup ya ka wei kedur passport size, Aadhaar lani PAN card, project profile, population certificate now video, scheduled tribe certificate, but ka educational certificate. Naka benta ki jingtip bakhambanya, phone haki niki number harum. State Office Khadi and Village Industries Commission Ward Number 8 Oakland Road Shillong 1 Phone Number Nordline Riu Sao RRR Nyo Pranot Nyo Meghalaya Khadi and Village Industries Board MIDC Building Upland Road Lankra Shillong 1 Phone Number Nordline Riu Sao RRR San Riu Lai Director of Industries Government of Meghalaya Lower Lachmia Shillong 1 Phone Number Nordline Riu Sao RRR Riu R San Lai